To hagani ga porpat ngadon ni gaban ai biangi gani ga tin ga jong play kabangal sedang nadu gani ga voice message ka baladap kabanga ai kerteng ye gani ga jingkren jonga kiba don kam tam ha ka jingim tinggal keren bena gani ga tayo aga jinga dai bat kani ga subject ha kabangal keren shapang kabak hamdan kam ga jingim ngala keren ga jinga dai bat ka jing start ka bangiyo no play ka jing champang berkum ta ter ngalapen i nakane ka jing keren jonga bangi magi sngi ki bangi don kam ya ka ba nginang kam perkat bangi numle ye ki ban long le no ka jing jingi ngi de ban tip ka ka ba don kam ka bangi de ban le agini sngi kabaning kong kabang kran hang ni kadai ngidon kam ya ka jing start bat ya ka jing champang ka banau blay namar ka jing start bat ka jing champang ka penlong yangi bangila ban penon buram yo blay ha ka jing ya lenti bat ha ka jing shakri blay ka jing te menta ka sngi ngadon ni ya kabangan ai biang ni ka jing kran shapi ha ka jing dai bat ka ni ka jing hikai bangan peni fi kei kaba don kam tam kaba uji Chris ukuran haga jing ga jao la ban ong no aga por bo dan aga ne ga perthei kadan ga jing hikai kaba uji su u hikai kaba wanra ya ga jing shai ya ga jing jong ki bobon but what la dangi la jukren bon sin ne ga ne Hendai namar bang keren Jepang kibadon kama ga jingim. Ngamla ban ya lai nakane ka jing ong ka jong jisu. Bagata ka dai kabau jisu ukuran ya ga Martha. Haga gospel ka jong Lucas ka lanang go bishipo. Ukuran ya ka Martha. Uong ya ka Martha ya kinigiktian. Singap hawang. Haga dekhat kaba saupo ar jong kalanang kaba shipo jong Lucas ngan puliswa yakni giktin kaba jisuang Henry tang kawai kaba don kam ka Mary te kala jet ya kata ka benta ka babha ya kaba an rong no naka ngakwa pin snga pa ya gani jingkran jonga mentaga sngi namar kanega jing keren kabangan keren shapi kabanga syam haga jing jonga nadu menshua hadu menta bakani ka jingja haga nega long yeng jong ka Mary ka Martha baru Lazarus nganut ban ong bakade ka jingja kabangi hap ban yai perkhan bon seneka namar kanega jingja kadai ka jingja kabakordor hadu kata-kata kabau jisu udah kuat ban hikai ya ki eki bakraw hangne wat late klet bagani ga jingja kadai kabaja mdei tang bau jisu udan bat kani ga yang walit klet bagani ga jingja kadai kabadon lang bat kisenran kidan lang hangne ujisu umlet marwai ngan pulin nau Lucas kalnong ko beshipo ko dekhat ko belai po prater ka ba ong kat ba kinang let jingnet kamot kia let lang bat kisenran ularung ma gawai ke snong ret bat kawai ke brio ko beketeng ke Martha kala priang sngo bahayo usha ke yeng jongka kala donru ke para ke beketeng ke Mary kabala shongru agi kejat jong try bat kabala shashkor ke ketien jong Henry ka Martha kala khuslai shapang buon ke jingkam tiga lawan ubat kala ong kutrai mem kmi baga para jonga kala ino inga ban shitrei jingtrei marwai to ong yaka namar kita bakanyarap lem yanga utrai ulay tho baru la ong ka ku Martha pa khuslai bat pa pinshitom sat yalade shapang buon ki eru Henry tang kawai ka badon kam ka Mary te ka legit ka ta ka benta ka baba
ya kaba an omrong no naka ngayo ku mga ong biang sisisian na mga hab ong yung katagatian baka nigi jingja kadai kaway na ki jingja kiba nga nuot ban ong ladang ibiang haga nigi jing hikai ka badan hang ni ngin biang haga jing idai jing ibat ka jing shakri play ladang bakla nang ni ngalaban ong ngin bakla lut haga jing shakri play barokaway fi hang ni ndaw jisu urung haga nigi yeng kamartha kadai maka kabapadiang sengaw bahayaw Jesus Christ. Fi ingala jukran barabari kani baka kani ka jinglong fi kadai ka babaha kabadana kamartha. Kani ka jinglong kadai ka Donkam. Nga jiyo ka brio ka bamdan kani ka jinglong kadai ka bam itanat kadai ka jing sadien. Nama pinapay baha kamartha kadan ka jinglong ka babahang ni. Kanang bandan kataka kajinglang welcome bahkan priang sengaw baha yaw try nganut ban ong kanang ban pen iya kataka hospitality lani kataka kajing le baha le don buram ling penbiang na dong syadong yaw jisu bari kisanran bat nda haba kapriang sengaw baha yaw bat ya kisanran haga yeng jangka nganut ban ong kalong comfortable kadai ka basngaw jo sngaw tanat bandrung aga yeng ka badan gibriyo ki badan kum kani ki jinglong ka baka martha ka don ban welcome ki gibriyo ngayo iya gini ki sngi ki don gibriyo ki bamnang gini don gibriyo ki bapinda leja yeng pinda aibel na bar ka shimpor hadu kum ba shiphominit bagin wan play ka jingkang but ndarung ru pinyo kim danang iya ka ban welcome ki brio but teng pim sngaw jo ban shong Henry kamartha kadon ga jinglong ga babaha pigini ga jinglong ngam kwa pin benye kamartha kadai ka badon ga jinglong ga babaha ban khot sngaw ba but ban pen kre di ban trei ban kta ayeng seman pen biang gi gas kadai ka jinglong ga babaha wali klet ni kita ngasya yo sngaw ki brio baki keren benye ngamarthang anum keren ben ka jingnang ban shet ban tiu ban penbiang ban smart ban sting ban penbiang bam ya ki nongwan kadai ka Donkam ngam kwa bapin benye kita ngam kwa bapin ya light na kita dan ki brio bisu long kan jamin sim sa ado ba mtip shu ya ka akori ka buram brio kadai ka babakla kita kan maula da wan ki brio yeng pim la min ong adang duai shu shong kan dong nai kren chu shong shu duai sa pim kren ka kadai ka papakla kata hare ka ai ka bang kwa ngan ong fi ga ni ga por baka martha ga jing shagla le ya ga babatam tangka wai ka baka martha ka baklang ni baga ta kadai baka klem don por ban ailat yo jisu baun keren shaka but bakam don por ban snap yiga jinkeren ki jong try but dene ka daw kani ga de jingi kai ga bakraw ngam keren ben fi ba fi nang ban it yo play but ba fi ngam keren ben ba fi don ga jinglong ka ba ban tre ben ktan pen biang ying sam le si ban le bhai ki brio ban le bhai ka jing shakri ki kam gi jam gi jing tre gi jing pen biang ma ka jing pen ya nang ta ga jing ya pen biang bam pen yang di ki brio jong play ga de ba ta ga jing long ngak wa ana pi ga de ga bang sngaw tna ande kita ki jing long baro kin long ki ba le no lada kata ka jinglong ka badana ga meri ka khlem yo alang ga jing em jong fi hi ngayo ga ni ba hakini ki sngi ni khamshim don kam lani important yakini ki kam ki jam jingi ber ki trai ki ta jingi bat ni yo por ya ga ban pelut por hakita ni yo por nama paling yo po nama bangi sim kham kodor ya kata ka bangi sim bakalong ka Donkam lesi kata ka de jing jubab ya jing im jong pi ka bang keren hang ni
Na makidon gi priyo ki banga sya yaslak ki ba ong pustol ngi kwa palat ban le jing seng ngi kwa palat ban syakri yo play tang ba pi yo ingi dan ke kam office le singi dan ke kam business jungi ne no no jing puli ne le singi dan don kon ret ne ngi hapan pe yeng ne ngi mongi dan i meirat i bala temen ngi hapan pe yeng ne dan manur yeng ki ba pang ki ba syutia balang bedridden bi syutia sa jing tia te ngimlong pustol ngi shu shong yeng ngi shu snap ki online jo pi ka tuan ne te dan ki brio ba ong kum ta te nakaliang jing ngim not namar ba ki tu ki brio ki dan ga jaka ka ba ki dan kam shisha hare sapet ye gani ga wengan pen ifik kana dan kanura kanu ga jingja ga yeng junkie ka ba ja shabar ka ba ki hap ban let ka ba ki shim ba ka ta ga de ga dan kam pinyo ikilaban ki merat kilaban ki konret kilaban ka kam kilaban ka jingbun kam kilaban let chito nama balai ki shim ba ka ta ka de ka jingdan kam ka ba khamdan kam ka jing em junkie fi ka nu ka ba shim ba ka de ka ba khamdan kam ka ta pi ai por ye ka nu ka ba shim ba kam na de ka ba dan kam pi mi opor ka ta nga kwa ba ngan kren shine ne ban priang yu jisu kam de ka ba lut por ka ta priang pen shong yu kam ra shong ka le si ong shong tong an hap le tre kam sing shit jan ne ba pi ka por jong ka de ka sngo le no e ban shu shong ka ne ba du jisu bat ka kham ken ko dor ye ka kam jong ka na ta daw ka ai por ye ka kam ka ba ka dan nama kam dak hen kor ye ka jing dan jong Jesus Christ hadu man ta pinyo I ka ne ga de ga betray ha ga jing shakri ba ga jing em jo ki breo kim nan por ki breo pinyo I kim nan por ban on ni let duai le ni let jiseng ni let pet ki popang ni ni persang ban ni let slok ni ni one bible study ni one prayer meeting ni wat ni bon kam ni shong jiseng kam slam ga batang ar kan tarung im dan por shu na mablay ni dan ki way pat ki bangi kam ken kor bat bahay gani bang keren wat la na pila jios ngaw ngan keren kum bakalong bat kum bangas ngaw to sapet ba wat ya la jong ka jingim ya ka yeng sem ga jopi ne wat ya ka yano ya ki briu ki ba ong ngim dan por pinyo I gani ga way ga jing shisha bakanda ja ka jing pang ha ga jing im jo ki shimet ki don por ban duai ki don por ban pule bible ki don por ban wat ik briu jong play ban duai bat ki kwa ban le jing seng ban shakri ba yo play balay namar ki kwa ban yo ik jing pen kia ba kawan ga jing pang ngakren be direct nang ne na ga daw nga duai man ga sngi ba pen yo biang ni ga jing ikai nga hikai nang ni ki ki ba Donkam ga jing fi pet ngan pen I biang ni ga jing jana mangini shong kham slam ga ga jing ja tang ga ni ngan kren man ga sngi fi u jisu u ong ya kamartha nga shay ong i briu ni ngan ong ya piru kanu ka ktien ka bau jisu u ong kata ka ktien ka day ka ba day 100% ka day pimla pin pendunai kata pimla pin pentam kata ladau jisu u ong ya martha tang ka way ka ba Donkam dapat bah dan shoot ka way pa ka ba Donkam light na kata dan ka way pat pila pin ong nga kumno ngan ong bet pi ka ba ong jisu bau ong tang ka way ka ba Donkam kata ka day ka ba day shisha ngayo I ga ne wat aga jing ya den ti jonga ka jing day bet ki breu ngala yo I ka ka ba Donkam aga jing mdan ka ru ka ba Donkam ay I breu ba pulut por bona ga ba wat spa yo ka and then nakawan ka jing shitom nakawan ka jing pang nakawan ka jing aga jing em kam dan jimen to ay to wisu ong no don breu ba ngayo I bala yo lut baro ubala kunai I ga jing em de ki bon snam ba tre watang ban thiet ye ki jing dan kam jo ula kenya lut baro ban kamai spa ban invest aga business ka butrai ngala yo I ko mutaw breu wat habau song tifin ban bam jar jul kham song
Ia ki jing tak ki bobon usu song tang kerja sudah kum tu bet jing tak kena kan sain. Ubam tang tu kerja tang man kedang na mau kuat man invest i jing dan kam. Hai ke jing dan kam ke jauh. But katrai kam ke tak kalong uroi udah roi palat bani ki we pergi beriu udah pau. Haga spa. Haga por baga spa jong ugala Kiba. Kerta jong uru kala khamhe. Kapoi kapor bau yo sa ke jang pang sini. Berkata ke jingpang sini kalak hanglut dia ubo un bampat ye ke ega bola kamai bar bola kunai bar si jingim haga por bo imru khlem yo bam ndaula yo kamai ru khlem yo bam tika de ke ega bangayo iba ke ega bo jisu ang hangne ye ka martha tangka wei ke bedan kam e ka mary ka legit ita ka benta ka baba ye ka banam rong no naka kwa ani kai ye ka balong balance menta sni ngamong e babin chule ji seng sa shu duai sa shu shakri sa shu perut por em kadan ka mangini trik ta tang bakan mau lada piklet ka e ka badan kam lada pim nang ban pet ban prioritize ku maong ha ka tin english ban bu renti ban bu kerdan kanu ka bakham dan kam pila pin poi ha ka babakla sngap ngan pen e fi ka ne ka e tharai ka bo jisu ukran ye ka mart hawang tangka wei ke badan kam ban u ai ke jingiro i ke meri u ang ke meri ke legit i ke ta ka benta ka babak buda ang ne ka ba on rong no na ka kamat la da pio i ke jingim ki laban ja no ka wei sni da pio i ke long temporary ki laban net no here ke ni ka ba ke meri ke jet kanom let no kanom ja no kan shong bat ka do kan let no ne ka pertai ke ke ta ka ba ke meri ke legit i ke ta ka benta ka babak kaba on rong no na kalano lanoro ngini pet ye gata man de sngi kaba ningkong de pipuli ni ka khat ka lai pukun dai ma ngini puli ngini ka gospel jong lucas nang bishipo ngini puli biang ni de khat ba lai pukun dai ka ka ba ka america le tang ngini puli kala danru ka para ka ba keteng ka mary sngaba ka ningkong ka ongom ni ka bala shangru hakikjat jong trai ba ka ba ar kabala shashkor ye ke ketien jao arteligine fi abo jisu ang tangka wei ke badan kam teng nga shajo i baki brio kem to khampule bahaya ka bible haba ang tangka wei mo tangka wei tama de pipet ye ne bu ang jisu tangka wei ka thoparang ne baka mary kadan arteli ki bakrau ki bakale haba jisu dan kabaningkong kasyang hakikijat jong Jesus Christ. Kini gini ke rukom le ke jong ki jiu gitu ki poar. Bahaba ki wan ki kinja rabi le ne ki kinja nong hikai. Haba ki let ban sngap ye ke jing hikai jong ki ju siang do shilia. Bat ki ju shong hakikijat hajan jong ki kijat jong to. Bat u sedang ban keren. Kim da dana stage se ko malong mangi ki auditorium ki jinseng he ki mdadan kumta ki shong apo madan nang ta siang do shilia khandiat nang ta de kilong relax ki shong tu kilong jajai nang ta de ki utu ukun janong elam ukun janong hikai u sedang man keren fi kanik ka bashong hakikijat dan ki beri boong beden chuduai ke bashong kijat utrai beden chuduai ngakwa babin da pule bahai ni ka bado banduai ke badan kam ane da pi perkhat bahai ke ne kumagalong haba wan u jisu hang to khmat ushong la da pi shong suppose la ngawan mga ying jong pi shong ajan jonga ngakren mga terapi duai shanga haba ngadon tu ajan kam dei ba duai ka mary fi kaniga ba shonga ki kijat ngan ong igini kikten ka ba khambu ni ka dei ka pen i ya ka do nuot jong ka jing mani ka ba shisha jong ka ba shonga ki kijat ka dei ka jing mani ka ba shisha
ngam nge baga shong to na ta do jisu shong to na ta duai sa duai bo jisu shong to em kam dai kum ta na khlem yo I kum ta kani ka jingjang ni ka dai baga America shong gi kijat kamat ka bening kong nga kwa nganda hikai ba ai fi gane ka kren chapang ka jing mani fi ka jing mani ka dai ka wai na ki jing ai ki bau bleu la ai ho brio ba un la ban shong baru play ka meri nga not banang ka shong ka penret ila dia ki kijat jong try ka dem ka mani but aba ka mani nga kwa ngan pen I fi gane ga wai pitip ka jayu ka kejet ia ka jingdan ringkat ka jong play habau jisu dan nga nget mabau jisu wan rong shong tu ka yeng shong le se ka kamera shong kai ne kom no ngam tip tamanganut ban ong habau shong kat utrai ka presence ka jong play lane ka jingdan ringkat ka balaban yos ngo manut ban ong tu ka kamera ka dap ka jingdan ringkat ka jong play but kadu kat no nga perkat ya ni adu kat no ketu ke room ketu ke kamera berok away ke kalangkum ke beneng ma kalangkum ke beneng man syong apa ke presence ke jingdan rengkat ke jong Jesus Christ but nganut ban ong ke Mary haba ke syong hang ta ke klet lut bar namar haba pi syong ke jingdan rengkat ke jong Jesus Christ piklet lut igi jing bon kam igi jing tre kam igi jing kuslai piklet lut igi jing igi problem baro syong to syong apa ka jing dor ka job lay bat pikjet ngapa pikjet ia ka tu ka jing pen sle ka badan of Jesus Christ menurut padang ka money ka syong tu ka kjet fi ka besyong fi ka ni ka besyong ka kren syapang ka jing long ngan ong fi ni tinga se kran barabar ya ki brio fi dan ki basuyeng haba ki duai ka bayang barabar ke kran ba fi kwa ban le no ba fi kerki tang ba pemban seban ong no da ko gin ban seban duai ba tieng ba yo ja ge ene banga klem duai rum long hi tang ba fi yang reken mau hang ni ka Bible ka ong ka Mary Kalashong ka ba syong fi ka kren syapang ka jing aipor ka ba pidas ngau hun pidas ngau long comfortable fi long relax pi jat hai nang ta kan wut na preng jong fi ba fi ngau tho ye ga ni ka ba ong syong hakikijat jong jisu ngayo I ki ba puni ki dei ki ba yang khmat jong jisu ki klem syong u play kwa pin yang u kwa pin syong kani ka ktien syong ang ni kam da kren ye ga posyo la ni ye ga ta ga rukom money ka ba syong ka kren syapang ka jing aipor ka jing ma ba ang syong kamat ba pilong ma pi kwa ba ni kren pi don ba ni kren nakita ka daw na pipuli hang tayo ka kitab sam kung nang kabakandai puway ka dakat baningkong kaong uta ubasyong nagkakitin English lilay kaong dwell ka dwelling lani ka basyong kamday ka batang sipang kamday ka basyuyeng kaklem ang uta ubayeng ma kamat jong uba klitam unyo ayay ni apo ka jingka jong badon barbaro kaklem ang uta ubayeng kaong uta ubasyong ma apa ka jingka jong bodon bor baro unyo yai ne apa ka jingka jong bodon bor kata ka de kitab sam ko nang bakndai puai khol badin ko utau be shong ga jaka ka beri fi ga ne ga ktien shong ka de ka ktien ka bang kwa bangan nganda bu of fi ga ne ga ktien hata pi judon por ban shong kamat jong blame mana ga sngi
The village ngat kren ni betray office, the village apo office ka bening kong hipiwat ya ga shong but bi shong bro shisngi. The village jing sang piwat ya ga shuki bi shong hang tu kat ni kenta. The village yengi brio village bi shong kat tu ni kenta. The village jing di na village no ga kam bi shong. The vi bam bi shong. The vi wat na khmat jong blay ga jing duai bi shuyang namar ba fikir ke. Fi ka Mary ka klem kerki ke song. Apa ke song gomat ngan pelut por. Ngan pelut por. Lesinga nom de kren kata ndre ka be song ka dei ka bo play usngotonat. Klem de tip ka ba song ka yarap ipi ba bin kijet ia ka tu ka jing pensle. Ha ka tu ka jaka. Fi naktakadang sa ang ifinadu mene ba ujisu ala ang tangkaway ka ba doon kam. Rega Mary ka le artali ki iki ka maningkong ka siyang ka baar ka shashkwar iya ka katiyan ka joblay. Kani ka day ka way ka ba nga sadyo i ka priyogim na kamkaren. Ngisi yung bet siyang kikijat utray ka mo shuduay bet. Nga kwa nga nang ifi ka ni kam day. Ka day ka ba piap na perkat bahaya ni kumbakalong. Ladau jisu yu ong ka di ka badon kam tingin di pet bah kadon kam ha kanu rukom. Udah wanra ka Mary ban hikai ka Martha kamot tingin di pet mangi mentag sengi. Bat ngapani fi ba ka Mary ka syong lagi kejat bat ka baar ka shashkor ya ka ketien jo. Walik let ya kata. What let ya light ya kata. Fi ni duai hau blay malagas ni syong tang ba nilaban mani tamagaway ka mga yoi mga kalang ngim jukham sa squar ya ka sur ka jong turay. Fi ka mari ka syong khamat jong jisu maru jisu kuren bagas ngap ka sa squar. Mangiminta ngimdan sudah gamet baru Jesus Kristus rekan mangidan daw men semakot. Uba ni deban syong haga jing hikai jo. Ni deban ngap yu. Babo kren syangi. Kan mau men semakot jong blay. Uba dan haga ni ka pertain haga Trinity. Bat ukwa bani keren bani. Manikai ingi siya pangu Jesus Christ. Manikai ingi siya pangu blay ko pa. Manikai ingi yaga katiyan ka jong blay. Yang ngi menta. Ngidan ka man penut por. Man syong. Haga jindarakat ka jong man simakot. Nama ubadan bat ngi menta hang niyo day man simakot jong blay. Ikren bat pasiyaw bat nai maniyo. Klembo bangin mani men semakot. Labo bangin mani u blay pa. Bangin iro bangin kentiu ke keteng ke jong Jesus Christ. Henry bat men semakot labo bangi day bandan ke jingislok. Nama day men semakot u ba ay boringi bangi laban mani. Baday men semakot jong blay u ba pelangi bangi laban yo i ke jing kraw ke jong blay. Bat bangin kentiu ke keteng ke jong Jesus Christ. Nakata daw habang nga kren ni gani jingle jong Mary. Baka syong nga kikijat jong try. Bat ka shashkor ya kaktin jong. Fi ka ni ka ba shashkor fi. Kaday ka ba ngalaman ong kaday si Shaba ong Jisu kaday ka ba Donkam Yano pipen shashkor gani isni. Yano pipen shashkor. Pisngot na ban ngap big news TV kamslam. Pisngot na ban ngap big chingkran jong ki brio ki ba piegendo. Kana ki jaj pagi jaj. Pisha skor ye sibon ki ki balong penban ka ba penjabo ye ki chingmat bat ka ba khtawa de jing ai jong fi. Henry
ke Mary kala shashkor ke ketien ke bami no Jesus Christ ngan pen I fi ngane hagade ke por ngin si pej ke jingmi jongane hari ka bang kwa bangan pen I fi ngane ketien ke baong kala shashkor ketien jong u kamot ke kren ya ke donot ke bakloi ban shahikai fi ban shahikai kade ke beton kam kata-kata snow si bangan ong fi begidan ke brio Kiba syakriyo play. Kiba play le sedang man penan kami ki. Kiba msengot na chu ban syong ha jing hikai jong kibriyo jong play. Kiba sengo bai bagi lala bagi sulit duai briyo bagi keleng-keleng. Sulit keren bagi kibriyo bat bagi dah kuaru. Bagi wei kibriyo kin sngap ya ki kat ba maki kim sengot na ban sngap pat ya ladi. Ban sngap ya no. Kata kadai ke nongrim ke bakla tama ke jingim. Ngala jiyo iya kene kambon bagi dah kibriyo ke bam sengot na. Sigin wana Eugene sengru ki kim da pele jingmat shong sabar shong sini shong setai kim da terang ban shong nakhmat ban da snap ban da shashkor iktien ge jong play finyo I pinom kot shakate ge label ge bakham salor namar kajing pendan kam ge jong play ge shong kat kum kajing snau tho iktien ge jong play ge bapidan ngaji pentre kam ge ne ba ngam jutre ba ne kumta Walang keren man laga sngin rela nga yo lat hibangan snap iktien ge jong play ngan ngan syong nakhmat ngan da snap ha namar kayarap yang ana mga tip ini ngan nongrem baka ba syong ki gijat jong tribat ka ba shashkor ge iktien ge jong u kadai ke jinglang men siam ka ba kraw kadai ke donwat ka ba snoret ban syong ban snap ke jing I compare lau blay upenan kam pi paunam kat no gi briu gi wat pi kat no haduk kat no pi dan jing pen slek compare kaban kan tiu ya gitu ke jing pen slek ga jing em jo pi gede ba pinang ban syong marway haga ban snap ig surga jong tribat ban pusan ni tien ke jong blay kambon ban snap ke ig bukren bat ke baar ke dai ban lech gi jing seng gi bible study ban syong haga jing kai jong gi brig balay lame pi lani wat gi we gi rengkat bat pi lani bat ki ba khama po pi ba pindan ke donot ke batre ban snap ig ke tien ke jong blay nam just ngotanat ig brig gi baong manuba wan keren mentag sngi ban lagi tip bawan keren ubriu uba kham hapo iki lani uba rengkat bat ki kim trelai Nawan uwe uba kham khli uba kila kham pau uba kila pej ba tikile jingseng. Kata ka dege jinglau men sim kaba bakla. Syang anong fi hot ka lada syukren bej uplay ula abu igi briu giban hikai tin ge jong play. Ubala da kentiu ki ula ai ki jing ai no play ki jing pen slek uba kham lor ki yo jing ker ku uba kham krau pat. Kata ka dege jing bu bej jong play ge tangim la kiar. Hari wat lit kelet ini ke jing shisha. Ba ketonot ban shashkor. Kadai ke donot jong ke jing snoret. Ke mensim jong ke jing shahikai. Wajudan itu ke mensim serang merang. Kata te ilang ngalatip te. Keren iu kata te ke juk te. Wali yang ke juk Utu beriu bawan keren. Ngam keren itu beriu sulang riu niam tu sulit keren pada program Hingga keren iu beriu ubala yo ke program bat ubah daken camen sim ubah da tuai ubah da penret ada di kapan jomplay. Nda wan keren finio ngau kan nanda ke waipat ke jing syai. Kapa finio mento ke jing em jong fi. Bat ngan pen fi baka Mary haba ke shashkor ke ketien ke jong Jesus Christ. Ke pen pau ngaba ke pen pau ke jing nang ban syai kai. Ke pen pau ke donut ke besngerit. Bat ngap ngan ong fi gane. Kaya rap bahkan itu bahaya kam bahashimat. Kadang kejing edai ke bejan, kadang kejing itu. Nama apa pi ngap. Pi ngap ho yo utrai ulang kumno. Eli shao shong, kejing hikai jong eli jao shong bai. Urak la luta ban san iki kejat jong, iki keti jong. Pada kau sengi ulang kumu eli jatik. But no pisong. Atau piju pun melin yaman syong bat ki beriu ki besyakriu play.
Piju pemli na man syong baru try ke jing tuai. Ban puli ke tien ke jong play ban meditate ka. Ba pi ai lat mo man sim jong play keren spi. Ngayo I ke ne fi ke dai ke beton kamba. Namal bangam yo sibun ke por bangan keren ni. Ringan pen I fi kan dia ke por. Pitip ke ke pemi nang ni. Ka pemi nang ni ke dai ba ke jing kan sawan. Tapi ai por ne pim ai por ke jing kan wan. Nakalawan ke jing aga tu ke yeng lani ke jing jong kitu ki priyo. Pinsi yo I kan sapau ke tu ke jing long men siem ke besisha. Denda bakawan ke tes. Nalapang Lazarus bro siyeng hi pa khat yu Jisu. Titang bau Jisu nomuan. Umuan belai ukwa ban hikai. Pile kumno aga por bau dang wan. Pi ai por ke buan ne pi klem ai por. Ne pi khat yu utang badon kam. Baru klem wan. Upen slam sa saus nge do benda yap do benda tep. But unawan unumuan runga yeng unyang na jengai. Mano yang na jengai ukwa ban pej. Mano bawan. But kabawan ng kong day kamartha. Nakawan kaya keren klem sngato. Pitip lada pim dan por. An syong aki kejat. Malada pim dan por ban snap. Yaga jing hikai jango. Pinum sngatao pedang jing lada wan. Makin mau beli shulek kamba bapim sotu sutao. Ulek kamba apa pide sngoto banai pore utrai. But adin ba ujisu sngoto sutao kameri mis martha kam klemyo I jubab upano eka. Upakot kerpangi kameri tapi pule Yanis no makadway. Upakot kameri kadega beshangi kijat utrai but abashashkor tin jong. Fiyo I kumlo le, nakayo I Jisu ko Bible kong, kalaman dem yo. Dagi jing chow man. Fi, ngajukren berbore kene ban kanong biang sisisen. Lada pila jumalin man mani yu try. Pin mani yu try haga bakum kano jing long ro. Pila malen de ban mani yu. Magata ka digi jing long man siyam ka babaha ka digi jing long ka ba Donkam tam. Paul baru silas nama bagi melian man mani tenda poya jil rom mani. Daniel nama bola melian man duai man mani you play tu mani. Aduh apa ka jing nda bread sakram sing rom mani. Piki brio kibala melian ban syong baru play ban ngap iktin ke jong play. Kanadon ke tes kadai ban ke kabu bakin yo ban pentrikam ya ke ke bakila nget baru si Jingim. Hendai ki bam dan Paul ke bakin pen pau ye ke jing panik ye ke jing ki klumar bat msutus tau. Terkenal de pio I ke Marian ya kumlu kanang ban mani ladangan sipen I fi ke dai bagadan ke confident. Kadang kita ke jing scam ke besisha. Fi ke brio ke badan ke por baru play. Kita ke brio bam juki jing mat kita ke brio ke badan confident ke badan scam. David wang ke dot nuat jang ke scam mau play. Dan ruai kijing ruai ya ro imet ruai fi ke build la ni ke tei ye ke jinglong jing imro ke fi ke Mary ke Martha da kelet baru Jisu ke keren lap ke jinglong juga ke karakter juga ke bom itnat namar kam judan po ban syong fi ke klempeluan dor ke jinglong jing imro ke Mary ke dan buram dah ba ke mani kam keren kelumar. Fikiran ki beriu ki bagai karakter yang ki ke pau nak dan ke tes keren kat cebalap. Kat bagai Mary ke dan ke jinglong ke ba internet. Ke Mary ke yam ke mani terai. Baru jisuru yam baru. Yalam shalom jing tap ki yalam yu baru. Permi pat Lazarus kata kadai ke bangitip. Fi ingat kuang anong fi day leng ba ke Mary. Bagai kamba ke jah. Tengah kuat banganong biang ni fi ni ke por. Ke ke bangi yo I nang ni ke dai. Wadan kam tam ke dai. Man syong ke kijat jong try. Ma ban syash kor ke ketien jong. Ngai ke blame ker kui fi ni ke por. Ku pangadap de jing sngongo e me ablay mga yo ban keren ni.
Man nganget bagani ke cing hikai wat la kadai ke bangila keren ni kala pon sen. Henry kan dai ke bakham dan kam. Ke bangi dai ban shashkor. Ban ngadang men kerkhui ni ke ketien. Ke begini ke beriu ke yos ngau. Man ngai lo ceme ke puram. Kerteng ke tau cis sungi duai. Amen. Ko blai shibono blai on kerkhui pi.